the world. Kawai kalong yeng kabadon yu ukpa ka kami bat ka kun kentai bakat sau snem kila laj im klemen sau na ka jingtwa kendo kabala ja ha ka shnong Shang Bangla Hari Boy district ha ka ba ka yeng sa bat ki dukan kila julor lot ha ka janmit jong ka sngi balang bakan thop ya ki mar ki mata bat ki so ki pai urang ba shnong ka Shang Bangla uba bishos laurniang ulaong bakumba arpoteli ki long yeng ki don hapdeng ka jingma jong ka jingtwa kendo bat ula kentu ya ka sarkar ban Shim yakila jingada banlaj na kinu ki jing mensau. Kaba pasan nakaling jung aku langasnya kalau ba nakaling jung ka sarkar lada department ko depek habis kini subha ba dalong kapala banirap lem yik nang sunong sinam bakin mengat ha kajing kuslain na kajing jenja di perkat jungki UMLA kanong po